Wat la ka jylla ka la pynïeng ïa ka khyrdop entry exit point ha Umling ban talasi ïa ka rung ka mih jong ki mynder, hynrei kaba sngewlyngngoh kaba long mynta ka sngi la lap jan 30 ngut ki bar jylla kiba la wan poi wir ha nongbah Shillong ha ka step jong ka 14 tarik Risaw. Bad ki la wanrah ryngkat ki khun ki kti ban wan da ka jingthmu ban shong, ban sah bad ban kamai kajih hangne bad ki la ïalum lang ha Umshyrpi. Haba kylli ki la ong ba ki wan na Rajasthan ban wan ban die ïa kata ka kot kaba ki khot ka Magic Book. Bad haba bniah ki la ong ba ki dei hi ki briew kiba la ïaid kylleng kylleng jong ka ri ban leit die ïa kata ka kot. Bad ki la ong ba ki la shang ha kylleng ka North East India, ha ki khep ki khep ki sah miet da ki taïew. Ka KSU Upper Shillong bad Mawprem Circle hadien ba ka la ïoh jingtip ïa kane ki la pyntip marmar sha ki pulit ban pynphai noh ïa ki. हाँ, अभी दे दिया ना। सब तुम्हारा पुलिस वाले लोग आए थे ना, और मैडम भी आए थे ना, उनको दे दिया। सब मैजिक बुक दे दिया? हाँ, उनको दिया। तो बेचने का कुछ नहीं है अभी? बच्चे लोग बेच के आए आज हमारा, और भी गए हमारे बच्चे लोग मार्केट में बेचने के लिए। कितना दिन, राजस्थान से गुवाहाटी कितना दिन लगता है? नहीं, 5-6 दिन, 6-7 दिन लगा, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके आया, डायरेक्ट नहीं आया। तो गुवाहाटी में भी बेच दिया क्या कागज? हाँ, बेचा। अगर तो शिलोंग में कितना बाकी है अभी कागज? अभी शिलोंग में बेचेगा कहाँ? तुम बेचने कहाँ दिया? बैठा दिया हमको सबको। अब यहाँ आने का भरवा दे, कोई बे। क्या है, मतलब सिर्फ बेचने के लिए या रहने के लिए? रहेगा जब भी बेचेगा, रहने का नहीं मिलेगा तो क्या बेचेगा? अभी रहने का नहीं है, देखो ऐसा बैठे हैं। रहने का जगह नहीं मिलने से कहाँ जाएगा? नीचे चला जाएगा। कहाँ? वापस गुवाहाटी चला जाएगा। वापस। क्या के लिए? बिजनेस करता है। बिजनेस करता है? हाँ। तो अभी क्या के लिए बेचने आया है? किताब बेचना है, किताब। किताब? दिखा सकता है क्या किताब? है, अभी इधर बेचा था, बांध दिया अभी गंडरी में। अभी कितना है बाकी किताब? अभी खत्म हो गया, लेगा गुवाहाटी से। और लेगा गुवाहाटी से? गुवाहाटी से जाएगी। ये किताब कहाँ से लिया आप? राजस्थान से ले आए हो? हाँ, राजस्थान में बनता है। राजस्थान से ही बनता है। कितना जन ले आए? लाया था अभी 100-150 लेके आया था और लेके आएगी। 150 लेके आया था। अभी पूरा खत्म हो गया? खत्म हो गया, अभी ले गए। अच्छा, कितना जन आया आप लोग? यही सामने बैठे तुम्हारे, देख लो। रोटी खा ले, रोटी खा, पानी। वहाँ में आप लोग का राजस्थान में कैसा है? उधर भी बहुत ठंड है। ठंड है? ठंड है। पानी नहीं, पानी की सुविधा नहीं। पानी नहीं है। हाँ, वहाँ पे पानी नहीं है। हाँ, सूखा है। अच्छा, तो यहाँ में आप कहाँ पे रहेगा? जाओ ना, पानी ला, पानी मुंडो भरेगा। हाँ दादी, कहाँ में रहेगा आज? अभी देख रहे, पुलिस वाले तो भगा रहे हैं कि मत रहो। पुलिस लोग भगा रहे हैं। आप लोग कहाँ, कैसा पहुँचा है यहाँ में? क्या, कैसे, क्या से आया है? आया, बस में आया। बस से आया है? कितना दिन लगता है? क्या, राजस्थान से तो ट्रेन से आए, अभी तो गुवाहाटी से आए। अच्छा, अच्छा, अच्छा। बहुत ही लोग हैं। बहुत ही लोग हैं। Ngi la tohkit na ki, ki wan hangne, ki wan, ki ong ba ki wan kumne ban trei bylla, ngi kylli sorkar, ki biang ïa ruh. Ngi kylli jaka sah, kumta shai bha ka jaka sah jong ki, ka dei, ka dei bha ïa kata ruh. Te ngi na ka liang ka seng hadien ka ïoh tip, ngi la pyntip sha por jong ka aiñ, ngi la phone sha por police, na ka liang police ruh ki la wan ban peit ban sakhi hi da la jong khmat. Bad na ka liang jong ki ruh ki la shim khia hi ban leit phai noh mynta hi ka sngi. Ryngkat bad ka jingbuh jong ka aiñ naduh ka protection ki la wan ban check ïa kine, ban peit ïa kine. Bad na ka liang jong ki ruh ki la shim khia hi ban phai noh ïa ki mardor sha ba dei ban pynphai. Te ngi na ka liang ka seng ngi dap da ka jingsngewkhia halor ka jingtlot jong ka bor jong ka sorkar. Naduh ba don hangthie hapoh Byrni na entry exit point ba kim shym la shim khia ban peit ïa kum kine ki jait briew kiba nabar ki wan shu ban wan buhai shnong shane hapoh ka ri Khasi jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa ka bor jong ka aiñ ka dei ban shim khia. Nangne shakhmat ngi na ka seng ngin ym shongkha, shongkha. Hynrei ngin ïaid trei shitom bad peit ngor ïa ka jingwan jingmih jong kine ki bar jylla. Ki don katno ngut kiba wan? Ki don haduh kumba ïoh jingtip ngi ki don 30 ngut. Long ki dei kynthei suda ba wan ruh. Kano rukom tharai mo long ba ki lah, ki poi shane, ki ïoh jingtip ïa ka Shillong ruh, ha kano rukom ki tip ïa kata te ngam lah ban batai namar ba ngam tip bha ïa kata te. Te long kaei baroh khoit ka dei tang na ka daw ka jingtlot jong ka ban peit mo ïa ki ban, ïa ka rung ban mih nangtei na poi entry exit point nangtei ka dei ka jingtlot jong ka. Ngi la poi kumba 30 ngut shane, hato ngi lah ban ong ba ka jingdon jong kata ka entry exit point ha Byrni ka dei pynban tang ka building kaba kham treikam ei ei. Ngi lah ban ong ne em ha kata ka rukom? Ka la long, ka long noh kumta hi kein ba ynda ïa phai khmat ba ynda peit ïa kata long la shu buh kai, la shu pynwies kai noh ïa kata tang ïa ka pisa mo. La long shu buh kai tang ka building hangtei kam don jingmut ei ei ba namar na ka liang jong ki kim shim khia khyndiat te kumno kine kin shu lait lang kine. Te jingsngew jong phi ke pat nangne shakhmat? Ka jingkwah ban ai jinglut nangne shakhmat ka mut ba ka sorkar ka dei ban shim khia hi kein, ka dei ban bah khlieh hi ruh. Kam dei ban shu long tlot kein ha kane ka rukom. Lada ngi peit ruh mo ka jingbuh ïa entry exit point ka dei beit ka sorkar ka ong ba kan long kum ka ILP. Bad ka building la shu shna. Hato ban ong ba naduh ba sdang hi ka jingbuh ïa kane ka entry exit point ïa ka MRSSA ka dei tang ka jingpynbeit lehse ban ïalam bakla sngewbha lang halor ka jingdawa jong ki ban treikam ïa ka ILP. Ïa kata te ngam pat lah ban ong kumno kumno namar ba ngi shu mut dur, shu buh beit ba ka ngi buh jingkyrmen ba ka jingdon ka entry exit point kan ïarap ïa ngi hynrei tangba katno ngi mih ki sngi i ba ki bar jylla ki dang roi pat hangne hapoh ka ri jong ngi. Lyngngoh ïa kata ba ngi pyni, ngi i ïa kata ka jingtlot jong ka entry exit point.